Keniat singi hadian belami kajing persya nak away na kiseng bahalang halo kajing wat jing tep ba par sing rani halor kajing sya pentut ladawan ki kampen roy hapo kajela ha kaba ka new trap integrated territorial organization kalapen pau ba kamsoi hab ya kajing ong ba par sing rani ba keno ikiseng bahalang habai keren bot ba par sing rani halor kani kajing pamsoi hab jong ka hitu ya kajing keno ulo ong ba uklam keren tang ya kawai ka kanhon rei ukran salon sar ya boro kiseng bahalang bat kenturu ikiseng bahalang habale ya kanu kam da penon kamru da kajing stan. Tadi ka jingkeli jong pi alor jingkan tho jong hito kadang iba sosial media iba kerting jongang ada page Facebook la shu iba dispersing kala imat kata kasur kala sawab ha saki khun ki haja jong ka new trap namar ba kidon ki bayro ba kidon ki ba ken tho ya tu jingkren jonga ya kita NGO te habidai bagane ki jingkan tho jonga tugas ngi ha jing sya kam dadai kata ka jingkan tho ka balong persya yano ndai nga syukran ong ba ngamar banga kren ye kai ikat ko bangayo kajing komplain nya kajing ong jinggi beriu ki ong ba ibarani di kesobahasa alam nom taulat ye kani kajing wan jong NGO teng ban pentut ye kani ka sorok la ni kino development te kita kitong kan tho ari ki ong NGO te hadian bangalayo kata ka feedback la ni kata kajing pensyai na ka hito ki ong ba ubarani umken syai la kita gi NGO ki dei haki egi ta NGO te nakalang hito kala pen syai ba wong gemangi ngimde gi NGO ngi dei pressure group te badai bagatu ka jing pen syai jong hito tumbal akin jakmat ba jing kren jonga kam dei ka jing kan tho ayano ndre nga kan tho solensar ngong ba penerkam da jing start te nakata ka jingkren jonga ong namar makren ga kat kum ka jinglap jonga bat ka jing yathu jong gibreu ba dik seng bahalang ki lane kita ki NGO ki pentut ya kayo ka kot jong setiat te nakan jonga ngakrem kan thok palat hadu kata na faish po Delhi habede ba ka jing ino jong ne company ka batrai ki ne sulok na po service po melim ngala faish po company po ka Ministry of Corporate Affairs namar bali ni company ki hab apa ke registration jong ka Ministry of Corporate Affairs tinggal faiz ka RTI cetai ong ngakali ki daw balai ke ka company sange ke ni surok ngakali ki daw ndai du mentang 4 yo kata jubab ti ka jing thmo jong ka long ba la kumno la da kita ki seng balang ki dei ki start ki dei ban kentu la ne pressure ke ya ko sarkar ba la kumno ki dei ban pelat ye ni kini company ke ba register ba central government leng ba corporate affair ban pelat ke ni gitu